Kaseng HANM kalawan ban ujor persya halo ka jingtung kham tungjam de ki barjela haki skul ba beper ki bala penyat hi de ki barjela habai krench kilat pathai ko bor u president kaseng u el carbani ulaong babarabor ki principal lane ki kli ki skul ki juwan rahi de ki briula de banthung hakikam balat watlada ki bon ki khasi ki bladon kirdan hinre bon sen kim ju ai jingpentep hinre ki wan ra penban de ki briula de kaseng kala maham ba ka sarkar ka de bantuklar halor ka ni Shosho kaseng kala persya juru ya kajingya soy ya ka memorandum of understanding halor kajingya kaja kaput hapreng ka Meghalaya bat Assam kabau menteri rangba kajela dangshen ula dep bani kran yesuk bat ka Assam hakmat kajing sak hilang baru Amit Shah nakaliang jong kaseng kala persya jur bat kala penpau bakam sngoya hap halor kani kajingle jong ka sarkar college ki school institution ki paper hagabay day kamtam hagito ki jaka balong principal da ki bomday ki tray mulok ni julap barabor ba ya ki pos ki barit ni ki behe to ba ki tray mulok ki dang laban tray kini ki principal ki shadwan ra ba ni ki belo jong na thina ki jaka ba ki wan kene kalong ka eke ba sose bat kalong ka eke ba pendrit mensim ya ki kun samla jong tet benreu ki planang start bat ni da mahamru jur ya kum kine ki jaj principal ki baju wanra ya ki bahi ngasem namal ngilalap nuksa hangte po ram krishna sora kibon ki pos ka ba ki nong sora hangti ki lalong fit bantrei ya rakam kat ba kim ju ai advertisement here ki wanra ba ki breu ki banabar ki badai ki family member la negi dai ngasam la negi khon la negi jing dai bat ki to ki principal la negi to ki balong ha ki tai ki institution to yang juga sengka maham ba nang ne sikmal ada kalap ni ha ban lai bon kam bat ka sarkar government of Meghalaya ka dai ban tuklar ka dai ban interfere namar ka jing ka angsla jong ki khun samla jot ben reu nang start kamot ka long ka ba silkhei bat ka long ka ba ima namar teng khaba ya hagne ka ri ka jongi lawan ra daki breu jong kita ki principal lawan ra dak tegi breu jong ki ba haying hasam kamot ki khun samla jot ben reu kumbang ila sakhi dari pau hajar ki hap ban lewat kam shiki wai pat ki jalla jong karim ya te sagawai ka mat ka ba kum ka H&M Land Protection Cell kakwa ban ayo kro shaka jaj benreu bat shaka jala ki brawai khamtam shaki no susar jongi ki he sarkar jong ka MDA ki balaya lam ne ka sarkar le jongi kata kalong ha be dai bat ka agreement pen betpot ka seng ka dap sutu ya ka jingtmu ka sarkar da ba buri ya ka kopi jong ka memorandum of understanding ka seng ka kenda basai ba kamhun ya ka agreement balasu lek soy don bor dau chief minister kwat ke sangma bat u hi manta chief minister ka government of Assam hakmat u Amit Shah namar kum ka jingitho jong chief minister jong ka Assam hakilat patai khubor kumba 1.79 square kilometers ka jaka na Khanapara ki jaka na Pilangkata kila lejlot sha Assam hato day ban pen baik put tang UCM ka Assam day ban pen baik put tang chief minister ka Assam marwai susun muhor pat chief minister ka sarkar Meghalaya ka seng nang nei sakmat ka kender ba shai kedar sha ka jaj mre lengba ka HANM Land Protection Cell kan pen bai hino yau put usam daga jinge trailang bat ki borslong ki bork hima hagi khapot matya jausnam
Majia ko majia halang pe haus nam jis oh. Sawot ki mensim dikhot ibreu kla du na banta ka siap. Kaseng kamahamjur yaki kup sne langbrot bat ijbale benami haki jaka khapon. Ka sarkar khabakum kene gurukom ka etnem ka maham ka sarkar bakam padai ban kta ir festu ban penbaik put namar la WE ka jingme na ka jing penbaik put haka feswan ko sarkar Meghalaya enai thok enai syukur yo pajba jong ko jala Meghalaya uchit minister jongi ula syukur wadi geding ibat ko ya ka ying do bartoan haka por bapan ya ka jing tho babnya halor ka jing penbaik put bat sem la ai setia wat ya ki MLA la na ki dikhot haying dorban kiseng balang enaya kren ye kidis konsel enaya kren ye hima kibaka sarkar kada biat lenda nagaliang jong ka H&M land protection cell ka bitar ka sodom hal na benta but ngikentu yin susar jungi PI sobhane pidililam Sawha ayak phalau le jong what do I yaga khandau ka siap jong kari bar ka jak ben re ko sarkar Meghalaya ayak phalau le jong ay ga yeng le jong ay khandau le jong what do I khandau ka siap yo put usam jong kari bar ka jak ben re kita kidai gi kerwo ka ba ka seng ka H&M land konsel ka kwa ban ken dak basai sya ka sarkar Meghalaya